Ko hynmen ko para, ha kane ka Ïukharist bakhuid to ngin duwai na ka bynta Lionel Pring Lyngdoh Nonglait, na ka bynta ki ïing ki sem baroh kawei, ngi duwai na ka bynta Ridalin Lyngdoh Mawnai, ngi duwai na ka bynta mynsiem jong i Sylvester Ïapynïaw, ngi duwai na ka bynta Wanborlang Kharkongor, ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong Ambrosina Singh, ngi duwai na ka bynta ka jingjahthait bymjukut mynsiem jong George Sanpura Marbaniang, ngi duwai na ka bynta ka sngi kha jong i Adilbert Kmenlang Badwar, ngi duwai ruh na ka bynta i Jasper Rani bad ki hynmen ki para jong i bad baroh shi ïing shi sem, U Blei un nang kyrkhu kyrdoh. Ka number 340. Ka number 340. Wan para ïaroh ïa U Trai. Alleluia. Dem mane ba u long Blei. Alleluia. Ra shu trai la jingainguh. Alleluia. La ki sam to ïa kynhun. Alleluia. Uba khraw, uba don bor. Alleluia. U long syiem halor baroh. Alleluia. Ïa Kynrad para dem nguh. Alleluia. U jong ngi, ngi ki jong u. Alleluia. Ko hynmen ko para, to ngin sngewnguh ïa U Trai na ka bynta kane ka sngi, to ngin nang kyrpad ïa u ba un dup kyrkhu kyrdoh ïa ngi, un dup pynsleh ïa ngi da ka bor jong u. Ngin nang duwai na ka bynta u khun samla uba shitrhem jong ka Holy Redeemer Neighbour Centre, u Savio Nongsiang, uban sa ïathuh mynta ka sngi ba un dup lah ban shakri shuh shuh ïa u lyngba ki ïing ki sem ba thymmai jong u. Ha ka kyrteng U Kpa, bad U Khun, bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ka jingaiei jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist, bad ka jingïeit jong U Blei, lem bad ka jingïasyllok jong U Mynsiem Bakhuid, kin don ryngkat bad phi baroh. Ryngkat bad phi ruh. Ko hynmen ko para, ngin nang ïasngew na ka jingpule na ka Gospel mynta ka sngi, U Jisu u pynkhuid ïa uwei u briew uba pang ïing lyngkhuid. U Trai u kloi ban ktah bad pynkhuid ïa ngi iwei pa iwei ruh na baroh jait ki jingpang, na ki jingshitom, na ki jingbymkhuid jong ngi. To ngin aiti ha U Trai ïa ki jingtlot jong ngi, ïa ki jingmlien basniew jong ngi, ïa ki jingduna jong ngi, ba un nang shim pura ïa ngi, ba un nang pynlong ïa ngi ki khun kiba kynsai jong u. Ko Trai Jisu, ngi long ki nongpop, map ïa ngi, sait khuid ïa ngi na baroh ki pop kiba ngi la leh. Nga phla ha U Blei ba don bor baroh, bad ha phi ko hynmen ko para, ba nga la leh pop shibun eh, da ki jingpyrkhat, da ki ktien, da ki kam, da ki jingleh klet, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat jong nga, da ka jingleh palat bakhraw eh jong nga. Namar kata nga kyrpad ïa ka Maria bakhuid, kaba ïaisah katei sati, ïa ki angel bad ki riewkhuid, bad ïa phi ko hynmen ko para, ban duwai na ka bynta jong nga ha U Trai U Blei jong ngi. U Blei ba don bor baroh un isynei ïa ngi, bad ynda la map ïa ki pop jong ngi, un ïalam ïa ngi sha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Trai to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Khrist to isynei. Ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei, ko Trai to isynei. To ngin ïa duwai. Ngi duwai na ka bynta kiba pang kiba shitom. Ngi duwai na ka bynta kiba don hapdeng bun jait ki jingeh. Ngi duwai na ka bynta ki khun kiba sngewkhuslai ha ka jingim jong ki, ki kam ki jam, ka pule ka puthi. Ngi duwai na ka bynta ka jylla jong ngi, ba U Trai un nang ïarap, un nang sumar ïa ngi iwei pa iwei. Ko Blei, me uba la pynpaw ha U Khrist u long u Khun jong me, lyngba ka baptisma ha ka wah Jordan, to ai ba ma ngi ki khun jong me kiba la ktah na ka um bad u Mynsiem Bakhuid, ngin ïaineh skhem ha ka jingkoit jong ngi. Ngi pan ïa kane da U Trai jong ngi U Jisu Khrist u Khun jong me, uba im bad uba synshar ryngkat bad me bad u Mynsiem Bakhuid, uwei U Blei junom la junom. Amen. Ka jingpule na ka kitab banyngkong jong u Samuel, ka lynnong kaba 4 bad dkhot 1 ter ter. Ka la jia ba ki Israel ki la leit ïaleh thma pyrshah ïa ki Philistia. Ma ki ki la sher dara ha Ebenezer, ki Philistia pat de ha Aphek. Ki Philistia ki la ïeng riang pyrshah ki Israel, bad haba ka thma ka la shit tik, ki Israel ki la shah jop ha ki Philistia, kiba la pynïap kumba 4000 ngut ki rangbah ha ka jaka ïaleh. Haba ki shipai ki la wan phai sha ka dara, ki tymmen ki san ki Israel ki la ong, Balei U Trai u la pynher krad ïa ngi mynta ka sngi ha khmat ki Philistia? To ngin rah shane ïa ka synduk ka jutang U Trai na Shilo, ba yn dup wan hapdeng jong ngi ban thied kylla ïa ngi na ka bor ki nongshun jong ngi. Kumta la phah ki briew sha Shilo bad ki la wan rah nangta ïa ka synduk ka jutang U Trai. Ki paid uba shong halor ki kherubim, ki khun u Eli, u Hophni bad u Phinehas, ki la don hangta bad ka synduk ka jutang U Blei. Tang shu poi ka synduk jutang U Trai ha ka jaka shong dara, baroh ki Israel ki la ïa risa jam haduh ba ka khyndew ka la sawa. Haba ki Philistia ki la ïohsngew ïa ka jingsawa kata ka jingrisa, ki la ïa ong, Ka mut aïu keiñ kane ka jingïarisa kaba jam ha ka jaka shong dara ki Hebru? Ynda ki la tip ba ka synduk U Trai ka la wan sha ka jaka shong dara, ki Philistia ki la sheptieng. Ki la ong, U Blei u la wan sha ka jaka shong dara. Nangta ki la ong, Adur lanot aïu ïa ngi, kum kane ym pat ju don mynno mynno. Adur lanot aïu ïa ngi, uei uba lah ban thied kylla ïa ngi na ka bor jong kine ki blei kiba khlaiñ bor? Te kine ki blei kiba la pom ïa ki nong Ijipt da ka khlam har rukom ha ri kynjah. Pynïaw ïa lade bad leh kum ki rangbah, ko Philistia. Ïoh phi kylla mraw ha ki Hebru kumba long ma ngi ha phi. Leh kum ki rangbah bad ïaleh. Kumta ki Philistia ki la ïaleh bad ki Israel ki la shah jop. Ki la her ïap sha la ïing la ïing bad la don ka jingïapynïap kaba jur. Haduh 30,000 ki shipai kjat bad ki Israel ki la kyllon. Ïa ka synduk U Blei la ïoh knieh bad ki khun u Eli baroh arngut, u Hophni bad u Phinehas ki la shah pynïap. Ka ktien jong U Trai. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Na ka Salm 44, ka nambar 726. Ka Salm 44, ka nambar 726. To ïeng joit pyllait ïa ngi da ka jingsbun ïeit jong me. Me la pynphai ïa ngi da dien na u nongshun jong ngi. Bad sha kurup haban da biang ha kti jong ki. Me mang ïa ngi kum ki langbrot kiban sa shah pynïap. Me pynsaphriang ïa ngi hapdeng ki jaitbynriew. To ïeng joit pyllait ïa ngi da ka jingsngewsih jong me. Me la pynshah kyniew ïa ngi ha ki para marjan. Pynshah rkhie beiñ, pynshah kren beiñ ha ki jaitbynriew. Baroh shi sngi nga dem pyrkhat ïa la jingjah burom. Ka jinglehrain ka la thap lut ïa khmat jong nga. To ïeng joit pyllait ïa ngi da ka jingsngewsih jong me. Alleluia, alleluia, alleluia. To sharai bad to long kiba la kloi, naba phim tip haba U Trai jong phi un wan. Alleluia, alleluia, alleluia. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Ka jingpule na ka Gospel bakhuid katkum u Markus. Ka burom ha me ko Trai. Uba pang ñiang lyngkut u la wan sha u Jisu, bad da kaba dem khohsiew u la kyrpad jingïarap na u. Lada me mon, u la ong, me lah ban pynkhuid ïa nga. U Jisu pat u la sngewsynei ïa u, u la kner la ka kti bad u la ktah ïa u. Nga mon, u la jubab, to khuid noh. Mar kumta u ñiang lyngkut u la jan na u bad u la khuid. U Jisu u la bteng tyngeh ïa u bad u la phah noh ïa u shisyndon. Peit, wat ïathuh briew, u la ong. Khie leit bak bak sha u lyngdoh ba un peit thuh ïa phi, bad to tyrwa ïa ka jingainguh kaba u Moses u la hukum. Kane kan sakhi ba phi la khuid. Uta u briew u la leit noh bad u la sdang pynban ban pynphriang ïa kane ka khubor kylleng kylleng. U la pynbna paidbah haduh katta katta ba u Jisu um lah shuh ban leit rung ha ki nongbah ha kaba paw. Hynrei u la sah ha ki jaka kynjah bad ki briew ki la wan sha u na kylleng. Ka Gospel jong U Trai. Ka jingïaroh ïa me ko Khrist. Ko hynmen ko para ba ïeit ha U Trai Jisu Khrist. Na ka kitab ba nyngkong jong Samuel ngi ïohsngew mynta ka sngi ka jingjia ba pynsngewsih. Namar balei? U paid Israel u la ïaleh ïa ka thma bad ki nong Philistia. Ki nong Philistia ki long kiba khlaiñ bor. Bad man ka por haba u paid Israel ki ïaleh ïa ka thma, U Trai U Blei u pynjop ïa ki. U Trai U Blei u shait ïaid ryngkat bad ki. Bad ngi pule ruh haba u Joshua u la rah ïa ka synduk jutang sawdong jong ka nongbah Jerikho, U Trai u la aiti ïa ka Jerikho ha ka kti jong ki. Haba ki lyngdoh kiba la rah ïa ka synduk jutang ki la ktah ïa ka sla jong ka wah Jordan, ka wah Jordan ka la khang arliang. U Blei u ïaisah ryngkat bad ki, U Blei u don ryngkat bad ki, U Blei u la ïalam ïa ki sha ka jingjop barabor. Bad ki paid Israel ki la sngew kordor haduh katta katta ïa ka synduk jutang ha ka jingim jong ki. Bad ka synduk jutang ka long kaba pdeng duh jong ka jingim jong ki barabor. Hynrei lada ngi peit ïa ka jingim jong ki paid Israel, wat haba U Trai u aiti ïa ki, u aiti, u la ïalam ïa ki sha ka jingjop, ki klet, ki klet ïa U Blei. Ki klet ïa ka jutang bad U Blei. Ki pynkheiñ ïa ka hukum jong U Blei. Bad ka la poi ïa ka por, wat ïa ki Israel ki la duh ïa ki nongïalam. Bad ngi don ruh ha ka Baibl ïa ki por synshar jong ki nongbishar. Don ki por kim pat don ki lyngdoh. Bad ngi ïohsngew u Eli u long uba tymmen. Bad baroh arngut ki khun jong u ki long kiba dakaid. Bad ki la leh ïa ki kam kiba poi jai. Bad ki la pynlehrain ïa ka jingkhuid jong U Blei lem ha ka jingim jong ki, wat ha ka temple jong U Trai. Bad mynta arngut ki khun Eli, ki khun Eli ki long ki lyngdoh. Ki la long kiba ha khmat duh ha kane ka jingïaleh thma. Namar ki la don bad u paid Israel. Hynrei paid Israel um shym lah ban pynrem ïa u nong Philista. Namar balei? Ki paid Israel ki la klet ïa U Blei. Bad ki ynda ki la shah rem ha ka jingïaleh thma, ki la pyrkhat ïa ki tymmen kiba san, ki la pyrkhat kaba ba ngin leit rah noh ïa ka synduk jutang. Bad ryngkat bad ka synduk jutang ngin leit ban ïaleh ïa ka thma. Ba U Trai un ïalam ïa ki sha ka jingjop. Bad ki la phah rah noh ïa ka synduk jutang na ka jaka ba la buh na Shilo. Bad haba ki nong Philistia ki ïohsngew ba ki paid Israel ki la wanrah ïa ka synduk jutang hapdeng jong ki, ki la ong, peit ïa U Blei jong ki paid Israel ki don ryngkat bad ki. Ki la burom, ki la sngewtieng, hynrei ki la ïoh jingshlur bad ki ong, em, ngin ïaleh tngeh, ngin long kiba shlur ban ïaleh ïa ka thma. Bad ki la khreh, ki la khrum, bad ki la ïaleh pyrshah ïa u paid Israel. Bad ha kata ka thma ki la lah ban pynrem ïa u paid Israel, wat lada ba ka synduk jutang ka don hapdeng jong ki. Bad kumba 30,000 ngut ki briew ki la kyllon ïap ha kata ka thma. Bad kaei ka jingsngewsih kaba palat jong ki, ki nong Philistia ki la rah noh ïa ka synduk jutang. Ki la rah ïa U Blei na pdeng jong ki. Ki la rah ïa U Blei na u paid Israel. Ko hynmen ko para, bunsien ka don kawei ka jingma ha ka jingim Khristan jong ngi. Kumba ki paid Israel ki la pyrkhat, lada ngi buh ïa, lada ngi rah ïa ka synduk jutang hapdeng jong ngi, ngi lah ban jop suk ha ka thma. Bunsien ngi ruh ngi don bun jait ki synduk jutang ngi buh ha ïing jong ngi. Ngi long Khristan, hynrei ngim pat don jingïeit haduh katta katta ha U Blei. Hynrei ban pyni ïa ki briew ba ngi long Khristan, lehse ngi buh bun ki tiar ha ïing jong ngi. Ngi deng rosary, ngi lah ban ïohi bun ki khun samla jong ngi ki deng rosary. Hynrei ki ngop bad ki leh ïa ki kam kiba poi jai. Don bun ki khun jong ngi kiba wah rosary ha ka kali. Hynrei bun ki kam ba jakhlia ruh ki leh hapoh ka kali. Don bun ki khun jong ngi ki wah rosary ha ka kali jong ngi, nangta por mihpat ki khaii kiad, ki dih kiad, ki ngop ha ka jingawria bad ka jingbrai. Bun ki khun jong ngi ruh ngi pynriam bha ïa ka duwan ka dupat jong ngi ha ïing. Ngi buh ïa ki statue, ngi buh ïa ki dur dohnud ba khuid tam U Jisu. Ngi pynriam bha ïa ki ïing jong ngi da bun ki dur. Hynrei ïa kum kita ki ïing ruh ki jia bun ki kam kiba pynsngewsih. Ha kum kita ki ïing lehse kiba la pynriam bha ha ki statue bad ki dur, kiba deng rosary, kiba deng medal, kiba deng sati, kiba leh bun ki kam kaba bha. Hynrei sha shiliang pat ki leh ruh ïa ki kam awria. Ha kajuh ka ïing ba ngi buh ïa ki dur ba jong U Blei, statue jong U Blei, ngi dih kiad, ngi leh ki kam awria, ngi leh ïa ki kam sniew, bad ngi pynjabrong ïa U Blei. Te bun sien ngi pyrkhat, lada ngi buh ïa ki statue, ïa ki dur, hooid U Blei un ïada ïa ngi, hooid U Blei un ïada shisha ïa ngi. Hynrei kaei kaba duna bun sien ha ka jingim jong ngi? Kum ki paid Israel, hooid ki la rah ïa ka synduk jutang, ha ka synduk jutang ka don shisha ïa ka bor U Blei, bad U Blei u la don shisha, hynrei kim shym la mane ïa U Blei. Kim shym la pynbha ïa ka jingim jong ki. Kim shym la kohnguh ïa ka hukum jong U Blei. Ki kheiñ U Blei kum ka tiar ba pyndonkam haba ki donkam. Haba ki don mynta hapdeng ki thma, ki la rem, mynta ki pyrkhat lada ngi wanrah U Blei ngin sa jop. Ynda la jop ki klet U Blei. Kane ka long ka jinglong bun sien jong ki paid Israel. Ma ngi ruh kajuh. Haba ngi pang, ngi shitom, ngi leit sha khmat ka duwai, ngi duwai. Ynda ngi koit, ngi phai sha ka shiliang ba ngi shong dih kiad, ngi leh ki kam awria, ngi leh ïa ki kam pojai, ba ngi kren jakhlia, ba ngi leh na dong sha dong. Haduh katno ngi burom ïa U Blei ha ka jingim jong ngi? Haduh katno ngi sngewkhuid hapoh jong ngi? Namar U Blei u don ha ïing jong ngi, U Blei u don ha syndah jong ngi, U Blei u don hapoh jong ngi. Kumba leh ïa ki paid Israel, ngi ruh ngi long kiba bakla bun sien ha ka jingmane ïa U Blei. Nangta ngi kylli, nga leit jingïaseng ne em, nga leit mass ne em, nga la duwai rosary ne em, balei pat ka wan jia kumne? Ka daw ka long kane ko hynmen ko para. Ngim ju burom ïa U Blei kumba ngi dei ban burom. Ngim ju ïeit ïa U Blei kumba ngi dei ban ïeit. Ngim ju sngew ïa ka jingdon jong U Blei ha ka jingim jong ngi. Ngim ju ïeit ïa U Blei. Ngi pyndonkam ïa U Blei kum u briew uba wan ïarap ïa ngi ha ka por jingtynjuh jong ngi. Bun sien kane ka long ka jingma jong ngi ki khun Khristan. Dei na kata ka daw, rosary marwei kam lah ban pynim ïa ngi. Ïa ka jingriewblei, ïa ka Maria Theisotti ka lah ban pynim ïa ngi. Ka statue marwei kam lah ban pynim ïa ngi. Hynrei ka jingïeit kaba ngi aiti ha U Blei bad ka jingtieng burom jong ngi haba ngi peit ïa ka statue, ïa ka dur, ka lah ban pynim ïa ngi. Hynrei hangne ki Jiw, ki paid Israel, ki la buh ïa ka synduk jutang, ki la ïaleh thma. Hynrei kim shym la burom ïa U Blei, kim shym la tieng burom ïa U Blei, kim shym la ïeit ïa U Blei. Na kata ka daw, baroh arngut ki khun jong u Eli ki la kyllon ïa ha kata ka thma, ki khun lyngdoh, ba ki long ki lyngdoh, ba dei ban leh ka kñia, ki la kyllon ïa, namar kim shym la burom ïa U Blei, kim shym la ïeit ïa U Blei. Haba ngi peit sha ka gospel ngi ïohsngew aïu? Uba pang ñiang lyngkot u la burom palat ïa U Jisu. Wat lada ba u don ka jingpang kaba khang ïa u ban tuh shajan ïa U Jisu, u la tuh da ka dohnud jong u. U la tur nyngkong da ka dohnud jong u, u la tur nyngkong da ka jingngeit jong u, nangta u la pynbna ïa ka jingngeit ha khmat U Jisu. Um shym la deng ei ei, hynrei u la deng ïa ka jingngeit U Jisu ha ka dohnud jong u. U la pynriam ïa ka jingim jong u da ka jingngeit kaba palat ïa U Jisu. Ngi dei ban long ki khun kiba don ïa kane ka jinglong jong u briew une uba pang ñiang lyngkot. Haba u la tur sha u Jisu da ka jingngeit bad ka jingïeit, u Jisu la kyntiew burom ïa u. Jisu ong, nga mon, kum kine ki jait briew nga donkam, kum kine ki jait ki briew ngi donkam. Wat la da don bun ki aiñ ka rule ba khang ïa u ban tur sha nga, u la kloi ban sacrifice na ka bynta ka jingïeit. Bad Jisu ong, kum kine ki briew kein kin ïoh jingïai ka jingkyrkhu ha ka jingim jong ngi ruh, ko hynmen ko para. Lada ngi tur sha u Jisu da ka jingïeit, un pynkhoit ïa ngi. Lada ngi kyrpad da ka jingsngewrit mynsiem, un ïada ïa ngi. Un pyllait ïa ngi na ki nongshun jong ngi. Bad un pynkhoit pynkhiah ïa ngi, un kyntiew burom ïa ngi. Ha man la ka Ïukharist bakhuid, ha man la ka jingduwai, to ngin don kane ka jinglong hapoh jong ngi. To ngin pynriam ïa ka dohnud, ïa ka mynsiem jong ngi da kane ka jingriewblei, da kane ka jingïeit, da kane ka jingïeit kaba shitrhem, kaban pyllait lut ïa ngi na ka jinglehraiñ, na ka thma, na ki nongshun, na ki jingpang, na ka jingshitom jong ngi. Ba ngin long kiba jop. U Trai un aiti ïa ki nongshun jong ngi ha ka kti jong ngi. Lada ngi don kane ka dohnud, to ngin long kiba ïeit ïa u Jisu. Haba ngi ïohi ïa ka dur jong u Jisu, haba ngi ïohi ïa ki statue jong u Jisu, haba ngi buh ïa ki statue, ïa ki dur, haba ngi deng ïa u rosary, to ngin nang kynmaw ïa ka jingdon jong U Blei ha ka jingim ba ngin mane ïa u. Ko Jisu ba ïeit, ngi sngewnguh ïa me, ngi ïeit ïa me, ngi shaniah tylli tyllang ïa me. Kyrkhu kyrdoh ïa ngi, pyllait lut ïa ngi na ka jingpang, na ka jingshitom, na ka jingma baroh. Yn ïaroh ïa U Trai Jisu Khrist. Junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin plie ïa ka jingngeit ka jong ngi. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, U Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong U, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, uba la shah lehbeiñ hapoh u Pontius Pilatus, la sahnarphna ïa u, la ïap, la tep ïa u, la wiar sha kiba ïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na kiba ïap, u la kiew sha bneng, u shong sha kamon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa kiba ïeng bad kiba ïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok ki riewkhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh, ha ka jingim bymjukut. Amen. Ka nambar 374. 374. Ha ka pliang lem bad u kpu ïala, dohnud nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. Kum shi jaw ha ka khuri, Trai lem bad me to sha ngan sah. Me ka waiñ nga bad ka um, ïasnoh lang ha ka jingkñia. Ai ngin im namar jong me baroh shi sngi man la ka sngi. Bym dei shuh ma ngi ba im, dei ma me ba im ha ngi. Ha ka pliang lem bad u kpu ïala, dohnud nga wan tyrwa. Ka jingim jong nga kan long ka jong me, me u jong nga. To ïa duwai ko hynmen ko para, ba ka jingkñia jong nga bad jong phi kan long kaba pdiang hun ha U Blei U Kpa badonbor baroh. To U Trai un pdiang ka jingkñia na ka kti jong phi, na ka bynta ka jingïaroh bad ka burom ka kyrteng jong u, ka jingmyntoi ïa ngi bad ïa ka Balang Bakhuid jong u baroh kawei. Ko Kpa, ngi leh burom ïa ka baptisma U Khun jong me, uba kit noh ïa ki pop ka pyrthei. To pdiang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi, ba ïa ki pop jong ngi yn dup map ha kane ka Ïukharist. Ngi kyrpad ïa kane da U Khrist U Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. To kyntiew ïa la ki dohnud. Ngi kyntiew ki sha U Trai. To ngin ainguh ïa U Trai U Blei jong ngi. Ka shong hok bad ka dei. Da shisha, ka long kaba shong hok bad kaba dei, ka dei ti jong ngi bad ka jingpynim ïa ngi ha man la ka por bad ka jaka, ban ainguh ïa me, ko Kynrad, ko Pa bakhuid, ko Blei ba don bor bad bymjukut. Namar ha ka jingïeit me la thaw ïa u bynriew, bad haba la pynrem ïa u katkum ka hok, me la siewspah ïa u da ka jingisynei, lem bad U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Lem bad jong u ki angel ki ïaroh ïa ka burom jong me, ki hima ki dem mane, bad ki bor ki kynñiew ha khmat jong me, ka bneng bad ki paid bneng bad ki seraphim ki ïamane ryngkat da ka jingkmen. Ai ba ki sur jong ngi ruh, ngi duwai, kin ïasoh da ka jingsngewrit katba ngi pynbna. U Bakhuid, U Bakhuid, U Trai U Blei ki paid, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Yn ïaroh ïa uba wan ha ka kyrteng U Trai, bneng pyrthei sawa da ka burom jong me. Hosana, Hosana, to rwai U Blei sha jrong. Hosana ïa U Blei junom. Ko hynmen ko para, kane ka long ka por kaba kyrkhu, kaba kyntait tam. U Jisu u don ha syndah jong ngi. Ka synduk jutang. To ngin nang ïeit ïa u, to ngin tieng burom ïa u, to ngin aiti ha u ïa baroh ka jingangnud jong ngi. Lem bad ka jingpynshlei jong ka Mynsiem Bakhuid, to ngin jan bad U Trai naduh ka dohnud ka mynsiem jong ngi. Ngin nang duwai na ka bynta baroh ka jingthmu, ka jingangnud jong ngi. Duwai na ka bynta u sawïoh, u co-worker jong ngi, musician jong ngi, ba un nang ïoh jingai ka jingkyrkhu katba u pdiang ïa ka sakramen jingkyntiew kurim. Da shisha, me long uba khuid ko Trai, ka tymmei jong ka jingkhuid baroh. Namar kata ngi kyrpad ïa me, to pynkhuid pynkyntang ïa kine ki jingtyrwa jong ngi da kaba phah ïa u Mynsiem jong me kum ka umjai halor jong ki, ba kin dup ki la long ïa ngi ka met bad ka snam jong U Trai jong ngi U Jisu Khrist. Ha ka por ba la die noh ïa u, bad da la ka mon sngewbha, u la pdiang ïa ka jingshah shitom. U la shim ïa u kpu, bad da kaba ainguh ïa me, u la kdiah ïa u, bad la ai ha la ki synran, u ong: To shim bad to bam na kane phi baroh, namar kane ka long ka met jong nga, ïa kaba yn aiti na ka bynta jong phi. Ha kajuh ka rukom ynda la ïa bam, u la shim ïa ka kuri, bad da kaba ainguh biang ïa me, u la ai ïa ka ha la ki synran, u ong: To shim bad to dih na kane phi baroh, namar kane ka long ka kuri jong ka snam jong nga, jong ka jutang bathymmai bad bymjukut, ïa kaba yn pynmih na ka bynta jong phi bad na ka bynta kiba bun, ïa kaban map ïa ki pop. To leh ïa kane ban kynmaw ïa nga. Ko snam ba kordor jong U Khrist, to pynkhuid ïa ngi, to pynkhuid pynkhiah ïa ngi, to ïada ïa ngi na u bymman, na ki khlam. Ka jingmaïa jong ka jingngeit. Ngi pynbna ïa jingïap jong me ko Trai bad ngi phla ïa ka jingmihpat jong me. Haduh ba men da wan, haduh ba men da wan. Namar kata, ngi kiba pynmynta ïa ka jingïap bad ka jingmihpat jong u, ngi tyrwa ha me ko Trai ïa u kpu jong ka jingim bad ïa ka kuri jong ka jingpynim. Ngi da ai nguh dem namar me la ñiew ïa ngi kiba bit ban ïeng ha khmat jong me bad ban shakri ïa me. Da kaba sngewrit ngi kyrpad ïa me ba ngi kiba ïoh bynta ha ka met bad ka snam U Khrist ngin long kiba la pynïatylli kawei da U Mynsiem Bakhuid. To kynmaw ko Trai ïa ka balang jong me kaba la phriang ha satlak ka pyrthei bad to pynjanai ïa ka ha ka jingïeit ryngkat bad u Francis u Pape bakhuid jong ngi, Father Anselm Administrator jong ka Diocese bad baroh ki lyngdoh bad ki riewniam. To kynmaw lem ruh ïa ki hynmen ki para, shynrang bad kynthei kiba la ïohthiah da kaba kyrmen ïa ka jingmihpat. Bad ïa baroh kiba la khlad noh ha ka jingisynei jong me, to pdiang ïa ki sha ka jingshai ka khmat jong me. To isynei ïa ngi baroh, ngi kyrpad ïa me, khnang ba ryngkat bad ka Maria Theisotti bakhuid, ka Kmie jong U Blei, u Joseph bakhuid u kurim jong ka, ki apostol bakhuid, u Francis de Sales bakhuid, bad baroh ki riewkhuid kiba la pynsngewbha ïa me pateng la pateng, ngin dup long kiba bit ban ïoh bynta lem ha ka jingim bymjukut bad ba ngin ïaroh bad pyndonburom ïa me da u Khun jong me, u Jisu Khrist. Da u, lem bad u, bad ha u, kan long ha me U Blei U Kpa badonbor, ha ka jingïalong kawei jong U Mynsiem Bakhuid, baroh ka burom bad ka jingïaroh junom la junom. Amen. Ko hynmen ko para, to ngin duwai na ka bynta ki jingthmu bapher bapher ka jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ki jingkoit jingkhiah jong ngi. Ngi duwai na ka bynta ka jingkyntiew burom ïa ka jylla baroh kawei da ka jingïeit U Trai ba ngin jop ha ka jingïaleit jong ngi pyrshah ïa ki virus. Ngi duwai na ka bynta ka ri jong ngi. Ngi duwai na ka bynta baroh ki khun kiba dang pynkhreh ha kine ki sngi ban ïatoh shongkurim da ka burom ba U Trai un nang kyrkhu ïa ki. Duwai na ka bynta co-worker jong ngi Savio ba un dup ïoh ïa ka jingaiei ka jingkyrkhu ha ka ïing ka sem ba thymmai jong ngi. Ko Pa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me, kan wan ka hima jong me, ka long ka mon jong me ha khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la ka sngi, bad to map ïa ngi ïa ki ryngkang jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Bad wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. To pyllait ïa ngi, ngi kyrpad ko Trai, na ki jingsniew baroh. Ha ka jingsbun jong me, to ai jingsuk jingsaiñ ha ki sngi jong ngi, khnang ba da ka jingïarap ka jingisynei jong me, ngin lait barabor na ka pop bad ngin ïoh jingïada na ki jingjynjar baroh, katba ngi dang ap khmih lynti ïa ka jingkyrmen bakhuid bad ka jingwan pat jong u Nongpynim jong ngi, u Jisu Khrist. Namar ka jong me ka long ka hima, ka jong me ka bor bad ka burom junom la junom. Ko Trai Jisu Khrist, me ba la ong ha ki apostol jong me, ka jingsuk nga ai ha phi, ka jingsuk jong nga nga ai ha phi. Wat peit ïa ki pop jong ngi, hynrei ïa ka jingngeit jong ka balang jong me, bad ha ka jingsbun jong me, to ai ïa ka jingsuk bad ka jingïatylli kawei katkum ka mon jong me. Ma me uba im bad uba synshar junom la junom. Amen. Ka jingsuk U Trai kan don barabor ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. Dap da ka jingïeit U Trai, to ngin ïa ïnguh markylliang. Ko Khun langbrot, me ba kit noh ki pop ka pyrthei, to sngewsynei ïa ngi. Ko Khun langbrot, me ba kit Ha kmie u khun langbrot jong U Blei. Ha kmie uba pynkhoit pynkhiah ïa ngi na ka jingpang jingshitom jong ngi. Ha kmie uba kit noh ka pop jong ka pyrthei. Sa kito kiba la kot sha ka jingkhawai jong u khun langbrot. Ko Kynrad, ngam long uba shong hok men rung hapoh ka ïing jong nga. Hynrei nga shu ong tang da ka ktien ba ka mynsiem jong nga kan sa khiah hi. Ka met bad ka snam jong U Khrist kan ri ïa nga sha ka jingim bymjukut. Nga mane ïa me bad nga ïeit ïa me, Jisu ko Blei jong nga, Jisu ko lok jong nga. Me wan ban jngoh ïa nga namar me ïeit shisha, A Blei u Syiem jong nga bad u Kynrad jong nga. Ko Trai Jisu, nga mane ïa me, ngi wan dush ïa me, ngi ïeit ïa me naduh ka dohnud. Ngi ïeit ïa me namar me long U Blei. Jisu ko Blei, pynshlei ïa ngi da ka jingtieng burom ïa me. Katba ngi peit ïa me, katba ngi shim bynta ha ka Mass bakhuid, katba ngi duwai ha ïing, katba ngi peit ïa ki dur, katba ngi dem ïa ki medal, ïa ki statue, ïa ki rosary, ïarap ïa ngi ban kynmaw ïa me, ba ngin long shisha ki khun kiba kit ïa me man ka khyllipmat, ba ngin long ki khun kiba don ha ka jingdon jong me barabor. Ha ki ïing jong ngi, ha ka lei ka wan jong ngi, haba ngi shong khali, haba ngi leit jingleit, ko Jisu ïada sumar ïa ngi, pynshlei ïa ngi, wat nym shah ïa ngi ban poi sha ka kti jong u bymman ko Jisu. Wat nym shah ïa ngi ban leh beit ïa me ko Jisu ha kano kano ka dur. Ai ba ngin long ki khun kiba ïeit shisha ïa me. Pynkhoit pynkhiah ïa ngi, ai bor ïa ngi ko Jisu. Pyllait lut ïa ngi na ka jingpang na ka jingshitom. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, tai ïa kine ki khun baroh. Tai ki khun kiba rakhe ïa ka sngi kha. Tai ïa kiba pang, thiah pang ha ki hospital, ha ki ïing jong ngi. Tai ïa ki longkmie longkpa. Tai ïa i mei, i mei, i pa, i kiba don hapdeng ki jingpang ki jingshitom. Kyrkhu kyrdoh ïa ki khun baroh kiba sakma. Haleluia, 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 haleluia. Haleluia. Jisu, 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 Jisu. Ngi ïaroh ïa me ko Jisu, ngi mane ïa me ko Jisu. Haleluia, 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 haleluia. Jisu, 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 Jisu. To ngin ïa duwai. Ko Pa, me la ai ha ngi ïa u kpu na bneng, kaba pynshai ba ngi long ki khun jong me. Ai ba ngin shahshkor ïa ka ktien u Khun jong me, bad ba yn dup ïalam ïa ngi ha ki por baroh da u Mynsiem jong me. Ngi kyrpad ïa kane da u Khrist u Trai jong ngi. Amen. U Trai un don ryngkat bad phi. Ryngkat bad phi ruh. U Blei ba don bor baroh un kyrkhu ïa phi. U Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Amen. Ïaleh suk ban pynpaw ïa ka khubor babha jong u Trai da ka jingim ka jong phi. Ngi sngewnguh ïa U Blei. Ko hynmen ko para, 1 baje ngi don ka jingkyntiew kurim, jingïatoh jingkyntiew kurim jong u Savio, u long u co-worker shitrhem jong ngi, ngin ai live, kito kiba kwah ban peit shuh shuh, phi lah ban peit ïa ka Mass bakhuid. Bad kumjuh ruh, Naduh lashai ka sngi ngan leit shuti, ar taïew ïa nga don ha ïing namar la slem ngam pat ïoh leit sha ïing ruh, ar lai, ar shiteng, ar snem tam. Te ngan leit ïakynduh ïa ki hynmen ki para, sa nang duwai nga ba ngan dup ïoh ban pai kloi kano kano ka jingtud ka jingdit jong kane ka pyrthei kaba mynta. Te katba kiba kwah ban wan duwai, kiba pang kiba wan shait wan duwai, lada phi kyrkieh phi lah ban wan ïakynduh Sister Judith, i long ruh don sister ba don ka sap ban duwai, phi lah ban ïakynduh bad pan jingduwai lem bad jong ngi ruh. Bad lehse don ki father hangne, lehse ki don ki long lada ki lait por kin sa duwai na ka bynta jong phi ruh. Bad U Blei un kyrkhu. Hynrei ngin nang pynlong ïa ka Mass hynriew shiteng, ngin nang ïai beit ïa ka jingduwai jingisynei jingblei, 255 ruh ngin ïai beit ki co-worker bad ki sister kin pynïaid ïa kine baroh. Sngewbha shim bynta bad duwai shitrhem, duwai na ka bynta jong nga ruh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ka nambar 517. 517. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynhoi ri sa ïohsngew ki sim. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynhoi ri sa ïohsngew ki sim. Naduh kaba sdang shaduh ba kut pyrthei, ka jingïaroh ïa U Blei kan kiew sha bneng. U Blei u long Trai bad u long Kynrad, ha u ngi khih ngi im ngi ïai. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynhoi ri sa ïohsngew ki sim. Ïaroh ïa U Trai, bynriew baroh, kynhoi ri sa ïohsngew ki sim. Ïaroh ïa U Jisu Khrist, junom la junom. Amen.